Ki bahaïing jong ka Kong Stephanie Lyngdoh Nonglait kaba la suba shah pynïap ha la u jong u kurim jong ka, uba la tip kyrteng kum u Trophius Nongbri, ha ka miet jong ka 14 tarik u Jylliew 2023 ki la ïathuh ba ïa ka met ïap jong ka la pynthiah ha jingthiah katba ha ka por ba u kurim jong ka u la wan ban ïathuh, ka long ba ka la phasi ïalade. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang kine ki bahaïing kiba dang ap ban pyndep ïa ka postmortem ïa kaba sah jong ka Kong Stephanie ha NEIGRIHMS ha ka nohphai sngi jong ka 15 tarik u Jylliew 2023 ki la ong ba ha ka por ba u Trophius u la wan ïathuh ha Mawlai Nongpdeng u la ong ba ka kurim jong u ka la leh kulmar ïalade. Ka Kong Amanda ka para jong ka Kong Stephanie ka la ong ba ynda la poi ha ïing ba kitei ki shi kurim ki sah ha Mawlai Mawdat ba ki Maliwan, ki la lap ba don dak ha ryndang ka Kong Stephanie bad la pyntap nep ïa ka met ïap ha ka rukom kumba pynthiah, bad na ka liang jong ki kim pdiang satia ba ka jingïap ka hynmen kan dei kaba shu ïap hi kumto, khamtam khlem kano kano ka jingshitom. Ka la ïathuh ba ka Kong Stephanie ka la ar met la ar bnai bad ka dei kaba la don lypa arngut ki khun na u kurim banyngkong jong ka. Ka la ïathuh ruh ba lehse ka don ka jingïamai ïania hapdeng kitei ki arngut, naba la suba ba u Bah Trophius u don kynthei da kawei pat ha ka jingim jong u. Ka jinglap jong nga te ka ïing ka long pher khyndiat. Na ka jingleit ïa ka bam shi sngi ka ïing ka kham pher khyndiat. Te sa ïa ka met ïap ruh ka la jingem. Sa bad ka don dak lane kan. Te na kata ka pynthiah ha jingthiah ruh ka nep ruh tap ka beit beit kin ka nep ruh. Kam don jingkhih, kam don jingksa, kam don jingei kan. Ban ong ban suicide ne ban ïap pang ei ruh bym shu ïahap hi kan. U ong ba dada ka hep ka la leh kulmar ïa la jong. Te nga pat ba u ong kumta nga dang mut ba kumno kumno te nga sngap beit ngam pynsngew re. Te sa shiphang pat u ong ka hep te kam don shuh, ngam pynpoi ha ïing. Ong ka hep ka pjah. Te nga peit u ryndang hana u saw. Te hana ki khmat ki, hana i peit, ki khmat i peit hana nga pynkhapbrip. I la long pyntap noh kan ka khmat. Te ong kumta kan hadien sa phone i mei tu. Te nga sa phone sa nga i mei pat. Hangta long ka jinglap ka jong ngi ta ba ngi la poi ngi. Mynmiet 9 baje 9 tam ta ngi poi. Te ka jingpoi jong ngi te long ban ong ba i leh hi te ngim ïa. Tamo ngim ïa kubur kan ba i ong ba i leh hi namar ba ngi lap ngi ba i thiah jingthiah. Lada i leh hi long la lap dei ksai te. Long la lap dei ksai do lada i phasi hi ruh te ngi la lap tla ni ei. Ne dom ta mo tla ne do no ruh. Bad kawei ruh kaba nga shu pher ha lade long ba nga shu pyrkhat lade ba kumno u lok mo u haba la tip ba i la khlad te, kumba u ong ba i phasi hi te shu buh ba lada i phasi hi ka met te ka dang don beit ha u po u tyllai. Ha jingshisha kum u lok u la dei ban khot ïa ki sah marjan kumto. Dei u long u dei ban khot ïa ki para marjan ba ban long ban wan ban ïarap ei mo. Long kumta kin. Kumno pat ba ka met jong i pat ka poi noh ha jingthiah ta. Ka nep ruh u namar ka la lai tylli sa tylli sa ka nep u pynkup. Mo, katkum ka jinglap jong ngi mynnin ba ngi ïa para na jingthiah da. Ba ngi para na jingthiah ban thep noh hapoh ka ambulance ken. Te ngi ïa para ma ngi ki para mo. Ba hiang ngi ïa khlieh ka nep namar ba ka la lai sa tylli ka nep pynkup. Te long kata ka long ba shu ngoh jong ngi ba kumno ken. Ba u ong ba i phasi hi. Bad ka met ka poi ba jingthiah ka long kumba i ïoh thiah. Ka ïing ruh ka khuid. Ka ïing. Ym lap dien, ym lap dien ei ta. Ha jingshisha ba lada i phasi hi te u lok u la dei ban pyni ïa ngi ba kane ka jaka ba i phasi ba i leh. Bad kumta kin ma u u kren pyni ei ïa ngi mynnin. Jingkyrkhu te nga sngew don barabor sngew. Naduh ba dang sdang shong ei. Kam shu lok. Kam shu lok mynta kan tang ba ngam da kham pyni than te. Tang ba nga shu ïohsngew mynta ba shu ïathuh mynta. Ngam da pynsngew than hi kan. Ban ong ïa shoh te ngam pat ju ïohsngew ra. Ba in ong ba u shoh ne ei. Tang ba ïoh tang kata hi ba u don kynthei ne text kynthei kumta hi. Tang kumta nga ba nga tip. Ïa kata ïathuh ma i hi ïa nga ba i text. Ïa ong ba nga ar met ar bnai. I kwah ba ngin tip shisha mo ja i ka hynmen jong ngi. Te nga ta hi kwah. U dei shisha ma u ne um dei ne. I kwah ïa ka jingshisha hi te. Namar hynrei ngin da peit ïa ka tu ka sien i te i kop kan ban ong ban in suicide i te. Tu mynne ngam ïoh ban kren ei khyndiat ruh. Ïoh kim shah ban rung hapoh kim shah shuh ei. Te ba nga shu tip ong ba ka jingkren jong u ka la kylla. Te ki jingkhisien eh tu la kylla te. Kumba ngi mynmiet ngi peit kim don kita ki tyllai, kita ki eh eh kim don. Ki tari eh te da mynne pat don tari, don ta inar ba 1 inshi ne katno. Bad u tyllai. Ha jingthiah eh. U tyllai te ki ïoh na tin ñiut, na ka plastik ñiut. Ka tari bad ka nar te ki ïoh na jingthiah. Ni u briew trei kine ki kam pandal. Kam pandal. Trei kam pandal. Long ta. Mar u long u chowkidar to jingtep hi, u ïoh na ka balang. Te long u ap chowkidar to ha jingtep to. Te bad u la trei ki kam pandal long la bun snem. Ki kam pandal ruh. Nde long ba dang trei dang snem snem u la bun snem. Mar u la lih, mar u la seng hi ruh da jong da jong. Ki kam pandal ken. Na ka liang u para jong u lok ba nyngkong jong ka Kong Stephanie u la ïathuh ba ka long kaei kaei kaba sngewkyndit halor kane ka jingjia bad na ka liang jong ki hi kim don ei ei wat la u hynmen um ïashong shuh bad ka Kong Stephanie bad ki don beit ka jingïakyrshan markylliang. Ka long kaei kaei kaba pynpang nud. Sngewsih. Sngewsih. Kum ka jingshem jong nga ba la dei dei te i Kong Kynsi. I la sah 20 snem bad i kong. Ngi shem ba i kong dei briew ba shisur shi jinglong. Ïa kaei kaba kum ka ïing ka donkam im ju kyntait. Haba i don ha kano kano ka bynta kum ka ïing ka sem i pynpaw i, i pdiang beit, i hun beit. Ma, hynrei ka shu long noh jar ryngkat, i lait noh bad ka ïing ka sem jong i, i leit poi ha kane ka ïing ka sem kaba mynta. Ngim tip ïa kaei kaba la sha lyndet, lehse lada ka long ha kata ka apot kaba ma i hap ban shah dakhat jubor, lehse ka long kaei kaei kaba pynpang nud ïa ngi. Lada i dei makna tang kum i Kong Kynsi, ka long kaei kaei kaba pynpang nud ïa ngi. Namar balei, lehse ki khun ki kti ki jong ngi, namar ka dei ka doh ka snam ka jong ngi, ïa mynta kito arngut ki la hap ban duh noh jyndat ïa la ka jong ka kmie. Nga poi nga hadien katto katne ngut na ka bahaïing ki jingsia ki la poi. Te ngi la poi ha kato ka ïing. Nga ithuh ba ka don kaei kaei kaba sha lyndet. Namar phi tang shu peit ïa ka rukom ïa ka ïing ka sem haba don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Phi la ithuh lypa kaba dei ka ïing kaba sngewsih hok lane kaba sngewsih da ka jingbym banse. Namar um ju don kano kano ka jingjia ban ong ban da ïap briew hap ban da khang talai ka ïing ka sem, ban da mareh shatu shane, ne ban da leit ïathuh shane shatai. Kaba kongsan ha ka jingim jong ngi ki briew, kat ka mynsiem briew kan duh, kaba haba nga duh ïa kiwei kiwei ngan shong bad kato ka mynsiem. Kata ka bynta kaba ngi kum ka ïing ka sem, lehse ngi khmih lynti lada ka dei ha ka ïing ka jong ngi. Hynrei kyndit kynsan haba ngi poi ha kato ka jaka, ngi peit nabar, ngi i ba ka mynsiem jong ka met jong i Kong Kynsi jong ngi ka thiah lynter hatei. Hadien kata sa wan i ba shongkha ïa i para jong i Kong Kynsi ba khatduh duh, don ba ai shabi, ngam tip namar ba to ka khyllipmat la ïa bun, don ba ai shabi ïa i, i leit plie ïa kata ka tala ba la khang. Te na ka liang jong nga, nga peit phi mut ïaid police case, ym rung shuh to sha ïing. Namar balei lada phi ïaid police case, lada phi rung noh lehse kan don kaei kaei. Hynrei haba ngi duh pat ïa la ka jong kaba ha ïing ha sem, ka mynsiem jong ngi ka pang met ba ngin shu ïeh hangto. Mar ïoh shabi ngi la leit ban, na ka liang jong i la leit ban plie bad katto katne ngut ngi la ïarung ha kata ka ïing. Hadien kata ngi peit, ngi kham ktah, ngi kham leh kano kano ka bynta kaba ïadei bad kata kaba bynta ba ngin ai sha ka aiñ, ngi kham ktah, ngi kham leit sha kiwei kiwei ki kamra, ngi ïeng beit thik tang ha kato ka jaka, ngi mih noh, ngi ïa noh, ngi leit khot ïa ki rangbah dong, ngin pyntip sha ka bor jong ka aiñ. Thank you.